Shadu bakut kapurte ngin la te ban shem da lele để tăng Giêsu bala ban ai Giêsu shisha Giêsu ba jana ka Giêsu lay hata mo trong la den terjun ngan yai sabat ka Giêsu sabala ya jing shem hang min sim jong na ka strong e ban ka Giêsu lay hata mo trong la tang ba Giêsu ngan yo ma ya ka jing hon sim da jing men ngan ruai da shisha nama Giêsu lay hapo jong shisha Ngadayat hatem serngil kajinyap ngam so shepting is irda lele uyat bat na uten yanga hajing ke king sang ti ule ka Giêsu lay hata mo trong la terjun ngan yai sabat ka Giêsu sabala ya jing shem hang min sim jong na ka strong e ban ka Giêsu lay hata mo trong la tang ba Giêsu ngan yo ma ya ka jing hon sim da jing men ngan ruai da shisha nama Giêsu lay hapo jong shisha ka Giêsu sabala ya jing shem min sim jong na ka strong e ban ka Giêsu lay hata mo trong la tang ba Giêsu ngan yo ma ya ka jing hon sim da jing men ngan ruai da shisha nama Giêsu lay hapo jong shisha ka Giêsu lay hata mo trong la ngan yai sabat ka Giêsu sabala ya jing shem hang min sim jong na ka strong e ban ka Giêsu lay hata mo trong la tang ba Giêsu ngan yo ma ya ka jing hon sim da jing men ngan ruai da shisha nama Giêsu lay hapo jong shisha Kumba fitip ke kecip assembly ka dei ka bor balang ka ba ngi angnut borobor kari ba ka jai pentiu kanang kiu saprang ha ki jingelong sitli ha banga perkhat pat ye ki program na ni ki jing tre jong ke pi assembly ka ni ka bor balang ka dei ka bor balang ka bala palat menta sispa ni po prasnem mo tegi jing tri jong ka kila long ki bakra do kata tengah trai ki para do prasnam ni kinum laban kamda perkhat khamtam ya ka contribution jogan ne ka contribution ki khamtam ha ka jing dei ka tho katar nitip ha ba ki mission di ki belawan che negeri ke jongi kila ai ya ka tho katar ka ba biang pha hadu ba lala bante song ya ka ri ka jai pentiu khamtam ka khatin lain jo ka jingko jingsia ngidon atli ki hospital kawai ka H Gordon Robert Hospital bat kawai pat ka Dr. Norman Tunnel Hospital kini ka hospital ki raya sisai ki lenti ki ba bat ki ba kelain ndingi aingu yo blai ba kini ka hospital ki yeng hadu menta
bat gisakri khamtam ki para pribaro ki badon hakani kari ki jungi kilas seng kini ki school ki college ki school ki ba yaine adum takum ka KTP Girls Higher Secondary School kalonggo ini ki school ki ba ki mission di ki jungi kilas seng bat kadang yai long ke school ka ba don ka bu ka buram ka bat ba ngila nang laban penmiru ki wipat ki jing kum ka sindot in school ka ba Mr. Evans ilalong kanong seng kan ka school tekan ka school khamtam kala long ka way ni ki school ki ba pao mentak la ban ong news nem pras nem kala bat bet ya kerdan ka ba ka jing pas nem ka man gas nem ka don be ka list ki top 10 and the top 20 te ngi aingo yo blai ya ki jing sakri jong ki hikai par khoi ki ba simkhya kumno ban kan ti ka bram ko jong blai lomba ka school te habangi phairo saka sinat college ka jong Kasino college kala along ka A grade plus mo bat ba kanika college so kala along ka way ka ba ra sibun ya ka buram jong ka balang haga jing sakri jong ka te habangi phai kini ki project jong kilong project ki ba sisya ki pa jong ka balang kila saindur na ka banta om tang ka balang hundai kari eka jai bandri bar khoi ha ka ba ki khun samla ki jungi ki yo ban puli kini ki school ki college ki jungi te bangi phairu ya ka jing trekam jong ka balang ka jungi ngila nang yar chatai cha sinot mingiru kila adon ki college mo te kini college su kimdi ki college ki ba malum mala kila nang ki kum ka Thomas Jones College kala nang ki ka school lele kalong ka weni ki school ki ba pau pha ka sindot ni school jong ka kabadon hajuai kini pro kilong ki school ki ba ublei lo karkhu ya ga balang presbyterian jong hari khasi badentia te habangi phairo ya ka jing trikam jong ka assembly ka jong ndei tangi kini ki school ki college ndei gadon ro bantrei ke imlang ka salang te kawai ne ki project ki ba ka sambi kala trei khamslam ka digani hope kani hope di addiction center ka babaro iskatu gadon hang te ha IGP hang to ha conference hall ding aingo yo blai bamta ngilala ban pung kriya sa te semoko sang ha ngilala ban sna ke yeng ka ba haka bagi inmates ke jungi kala yo ban song hakar kom ka ba biang bat ba mentale le da ka sarkar kala inseseng ibang ide ban pliru ya ka female di addiction jong ni home ya ka niru ngila da pli da ka bang suwai no ya ka ying te kini kilong ka kam ka ba da sisa ka ba thandring aingo yo blai ba da ka jing sakri jong kanika ni hope chibon ki sem kila yo ban yo khya na ka jing len ka basni jong ki bat don ro ki ba bala kwa ro ban trei bat ngi hi ha ka tu kan ni hope te kila don ro ki ba ngila ai kam ki rengkat ban long kum ki ngirap ye ki wei pat mo manlo ki counselor ken ki wipan ki bala koi laksya habang perkhat dia kan ka SLD jong ido ngidon kini ki homes ki jong kan ka AWT children's home bat ka William Lewis Boys home te kini ki khna kini ki home so ni songo yo blai bang ila ban chakri don na pdeng ki tu ki khna ki bala long bre man bre ki la long kum kinas wadon ki balong kin hikai ki school no kondong wadon menta uba dang manakani hajakram ngila ordin ni way or ubalong ubala sa ha di children's home lalong pastor menta utrai komo pastor ketika thain khat arsinong te habangi phai ki jing sakri jong kani ka department ro kani ka social economic life development
ni aingo yo blai bengi laban sakri kumni bat ka don ska wei pat ka jing tre jong isticha nongpo ka ba ni tre ru na ka menta kini ke female kimil sex worker kan kini ru kitiga jing tre ka ba sisa namar ban lampat iki breu sa jing kelak ka mot kiti kam ka ba te kaniru ngila persang ba bat akin ki por nakaliang jong kanika nakaliang jong ka sarkar kilawan inspect nakapor sa kapor bat baki ai ke jing ki pensilur bhayangi bangin nang ya sakang ni ka kam ro kan kawai pat ka benta ka bangi kum ka balang ni tray haga KHP assembly kalau begitu ru ka foreign mission kani ka foreign mission jungi ka bangi tray ya ka kamelap ka di Nepal bat ba kani ka Nepal mission jungi ka ala roi kila don ki balang ki bangila dep thung long bagin ki snem ki ba la dep bat ngidon ki missionary ki jungi hang the ki missionary pastor ki don laingut nang tap de ngidon ru ki missionis teacher ki bahai kai ka school te kanika school jungi ongka Kisran Kisran secondary school kanika school kalau ka bapau bahan Nepal bat barok barok ke ko admission bahang ni ka school tandai namar bangisu penon kam de jing wai tengim la ban admit sibon tandai ngi aingo yo blai ba kha nadu snem khan yo ngi la persang ban yo permission na ka sarkar Nepal ban senai ke ni school ndai dang hakini ke benai dang mentak snem ajar arpau ngidang suyo ya kan ka permission bat ndin ngadang suyo ka telefon na o missionary jungi ba ong bangin sedang no ke jing tai ban ka leng jungi ru ngilanang ai bori o nang teno ke jing school no dang ngilate ni jing school halaga jong ka jaka ka bangil adon ngathai ngila ban accommodate chibon ban ka leng sarkar kalau ong bangi deban pleno e higher secondary ten dai kata lesten dang adap kan ke jing ru selaban pli higher secondary te abang perkhat ye kan ka kam lagalong sari nong wei ka kam ka ba bahana ma bele ba ka sarkar ha Nepal ka dika sarkar ka ba ngalaban ong ka dika Hindu states mo te ki jing tre mission kilong ka ba adu kata kata perkhat iki jaka ki putaro kalong ka ba sistem man register adu menta tandai ngisungu bangila pat ban penjat ka kamelap tikladon sibon ki jaka ki bangila yo ban lejalap ki preaching station ki bubon bat ba kanika Nepal mission ngidon ka jingkerman maki Kristan man tak laroi palat e sejar te sejar ngut ki laroi ki Kristan nang tai Nepal te bat kanika por ngasim ka kabu yaki para bangit barok ki bedon nakarimo bakin kan mau ki jing duai na kam tak Nepal mission ngi kwa bagane kalong ka jaka ka hima ka jong blai bat ba ngidon ka jing krek na kam tak ka jing tei ki jing school ngidon kam ka jing kersan ka jing duai ka jing rap ka ba ki khon jaga balang ki laban ai ki donation khnang bangin laban pendap ka jing tei ka school ka por ka ba dei namar kontraktor bangila bo wong tanga po kanika snem lalaban pendap kanika jing tei kamu ka snem ajar kuai ki ti ngait ba long ba kanika Good News TV ka baki para bangit yung ikinyo ban pet kin so tho ya ka jing kit kli ya kanika kam ka bakraw bo bleun kerku ya ka jong ka balang kanika jon dapat ka college kalong ka common project ka jongi ka bangila kabala slam nadu bagadang don acara theological college bat mentagi ong ka John Robert Theological College te kanika college ro aga jing sakala ijat ha tanai lang ba ka jing wan jo kanika pandemic kala ta sibon ni ka college ka jing ta sibon balai bal ngom ta kalong ba kanika college ka ba ong no ka yeng ro rangkat bat ka ba kersan hi daladi
te nagaliang yung iga sambing ay gagran niki kumto kumaar ho sanlak arsa o sanlak sistem ay gagran te ka college kayang lo jing tiat ki fees yung kena tandai lang bakin gasnam kaba wan kan ka pandemic undan student undan te tandai ngi ayo yo blai ba kim sim sofa do kata namar ba andal apil ki balang pada ki kersan ba ya kan ka college bat menta ngidon ke program ka ba ka sender sarampur kala asya ingi ban pli ke MTS bangla pli ke MTS sang ba hadu menta ki dangle de ka online kelas ngit balong ba kini ki por ke ban sawan dala pli bhai ki kalas second sewan nama ki khna nakaleng ki jaka ki wan betang nakari khasi jenta hande ki wan ki we ki sinat ni ki jaka hari India kado ngai khoblei ya kakut news TV kaba khot kabla sha ingi bangin kran hakan ka por ban ai ke jing tip iki para bangi jingi khamtam ha bangi kan mawi kan ka singi kaba karpang jong ka KJP assembly ka khalai trik te ka jing khot jong ka long bangi kum ka balang nyai duai ya ka kam ka jong blai bagane ka KJP assembly kan ye long ka bor balang ka ban te song ya ki balang baro bar khamtam ya ki jaj bukan reu khasi jongi hang ne ha mekhalaya te khublei sibon blei karkho ya phi ki parab ngai baro ki ba sngap ya kan ka channel ha kan ka por
Key